ka um. Kynmaw nga ba dang shong nga peit u sla. Kane kam pah lew. Phi peit nga na kane da la kynmaw nga sha peit u sla. Peit haduh katno ngi la ïoh. Hello paralok bajor, khublei shibun ïa phi baroh ban wan biang sha kane ka channel ka jong ngi. Te mynta ngin ïa leit sha khlaw, ngin leit wad ïa ki jhur khlaw. Ki jhur, ïa ki reh. Puit jalwa. Puit jalwa. Ki jhur puit jalwa. Ngi ong ki jhur puit jalwa. Da ktien Khasi pat te ki ong kumno ngam tip. Te ngan pyni ïa phi kita ki jhur, sa comment ïa nga. Da ktien Khasi ki ong kumno ïa kine ki jhur mo. Te peit mynta te kine ki dieng sha. Kano ka jingitynnad mo. Phi bam ne em kine ki dieng, kine ki sla. Don ki briew, don kane kito ki briew nga ïohi ki bam ïa kine ki sla, ki khleh ïa kine ki sla. Peit kano ka jingitynnad kane ka views ne mo. Ha. Peit. Kuli duti phai khait barer dep biat dep chur dawai ki. Bam pha mo. Pat barer bai ka nong khait barer lai ki. Te dawai lai ki le dep chur dawai ki to hoi mo bam mut pha. Arphew dawai ki. Ini chini arphew de chi tai chua. Te peit paralok ngan pyni ïa phi ka view sang ne mo ap shiphang. Ni kano ka jingitynnad. Peit pynsawdong ka dieng sha. Ki bagan. Da ktien dkhar ki ong ka bagan, bagan sha. Bagan. Tea estate. Dino, nanti dah beli ni mere. Itu no? Ya. Ngin leit. Kine ki pipe um. Jong ki briew. Ki briew shane ki Khasi Jaiñtia. Ki ring um nane. Haduh. Ha poi sha ïing. Katu ïong phi shano ka um phi? Um phi shano ka? Tai mo ïong phi mo ni? Shatai mo ïong pap. Oh. Ap ngan pyni ïa phi kumno ka rukom ring um shane mo. Kumno ki briew ki ring um shane. Ap. Ap mo. Peit, oh, kumne. Peit ka rukom ring um ki briew shane. Huh, da ka thwai. Ngi ong da ka ktien Pnar ka thwai, da ka thwai ki tih kumne ki shna. Nangta pat de ki ring da u pipe direct sha ïing peit. Nangne. Katai mi jong katai. No. Katai jong i bru hi nong katu le. Kumne ka rukom ring um tu wan ïong ras tu. Kano ka jingitynnad mo. Ka ki nai tur to rasi. Ka ki nai tur pure na jrong. I ïung ar to ka ki nai tu. Te peit ka view shane. Oh, ka dieng sha ka bagan. Ka heh bha. Peit kano ka jingitynnad mo. Mano ba itynnad kane ka jaka sha ba comment ïa nga paralok. Te paralok peit kum kine kita ki jhur nga ong ïa phi. Ngi ong ki puit jalwa da ktien jong ngi, ktien pok shnong jong ngi. Da ktien Khasi pat te ngam tip ki ong kumno ka kane. Da comment ïa nga mo. Peit kine. Ki jhur puit jalwa ngi ong ïa kine. Ki bun ha shane peit. Da ïoh phi? Lasi? Ïoh phi? Te poi shane. Peit ki pipe. Ar bun bere kini la. Peit ah tu wait pha. Peit haduh katno ngi la ïoh. Ka jingshit sngi. Pynsawdong dap tang ka dieng sha. Te ngi dang ïai shong thait hangne. Namar ba shit sngi palat te. Ngi dang shong thait ne. Rah sandal ba tu ktieh bha ïoh. Ktieh bha. Te ngam nu kap nga lek. Nga dei ni u lai. Ti tu. Kap, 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 dur, kap man bai, kap, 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 kap. Hangne ruh dang don sa ar tylli ki um. Ko kano, kane no ïong phi? Ha? Hangne. Ni sa jngar ba, ni ïong ni. Ni chru ha ïo. Umpohliew. Man je ktien te umpohliew. Umpohliew je umkrem ne. Umkrem, umpohliew nong eh. Khasi mo? Oho, ïa phareng. Ora Khasi mo krem ora. Umpohliew ase ke i. Te mo paralok ngan pynkren ïa ka lok jong nga da ka ktien pynurusla. Te kren da ka ktien pynurusla shiphang khnang ba ki paralok kiba dang peit na pynurusla ki ruh kin ïoh. Sñiaw. Phi dang, phi leh aïu shane mynta? Ne ka sngi ïa kheit pynjulwa shane. Kheit pynjulwa. Shawa. Shawa. Bagan sha. Bagan sha. Ate wan? Wan. Ong ynda thuh plung. Thuh plung? Thuh plung. Ong ynda thuh plung. Tit. Tang pynjulwa la kheit i. Te la pynjulwa i leh, uni pynjulwa. Ate, nangta pete. Peit lai ngut ha dei dei oin. Ken ngi to. Ki briew nga. Nga da tang kjek lem thuh ka tang tin. Tam pher tok lam. Te shane da shit palat. La shong thait i. Shong thait i tia shibiat. Kan dep nangta ndai sha tian. Sha tian. Ndai noh shi. Kumba da wat plung ni. Wat plung. Oh, kano ka jingsngewtynnat kata ka ktien pynurusla mo, te nga te ngam sngewthuh re tang ka diah ruh. Te peit kane ka jaka te paralok la phi kwah ban kren biang bad ka lok jong nga te sa ap ha kawei pat ka video. Ha comment ha kane ka video mo. Kiba jingkylli jong phi ngin sa jubab. Te kren pynurusla khnang nga ruh ngan pyrshang ban kren ktien pynurusla nangne shakhmat te. Mo, te dang ngin nang shong ta hangne, te ngin ïa ïaid shakhmat ban leit wad ïa ki plung. Plung no ong chicken? Sej. Plung. Ha? Plung. Ha, plung. Ya. Kane ka um, kynmaw nga ba dang shong nga pynurusla, kane ka umpohliew. Thik kum kata. Kum kata. Shi peit nga na kane te la kynmaw nga sha pynurusla. Ante? Ba umpohliew mih. Ba ïa rik um bru na pa umpohliew. Pohdeng. Ma. Te paralok ka jhur pynjulwa da ka la biang. Te ngin leit phai noh sha ïing, hap pam ki plung ki sej ki pynjulwa. Ta pynjulwa la biang. Tian da dang noh sha ka plung. Ya. Ka rasi. Okay. Te paralok. Tian wat plung i. Peit nga te da re. Te ngi briew ngan da tia. Ta shapoh khlaw. Pyn-i phi ma. Pynjing na phi. Te. Ta shapoh khlaw dot plung briew. Ka jingshit te. Te paralok shong thait hangne ma. Dit pat ti oin. Peit toi plung la ïa wad u briew a. Phi bam ne em ki jhur plung? Sa comment ïa, hapoh comment box mo. Shi sngi te mo, peit kane. Te paralok ngin ïa pynkut kane ka vlog tang hangne kein, te ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka vlog mo, ha kawei pat ka video. Te phi la ïohsngew ka lok jong nga mynta hapoh kane ka video ka la kren da ka ktien pynurusla, te kiba dei napoh pynurusla sngewbha subscribe kane channel jong ngi ruh mo. Nangne shakhmat khnang ba phin ïohi ki vlog ka lok jong nga bad shuh bad nga. Te mo paralok ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Tang hangne kein. Bye bye.